tolong gibla pen kre ha ka jing im ka jong ab ka jong pi namar bangim tip ya ka si ka jing wan ka jong khon bre ong ka ten ka jong blai namar ka sunong ba khat lai ka khot ka lai po ar ter ter people lipin lap ya ka ta ngim tip ya ka si ka jing wan ka jong khon bre de namar ka ta ka don kam ya ngabe pi ban pen kre kam per la da ka jing wan ka jong trai la da ka dang slam ro Henry ka don kam yang abat pi ban pen kre ha ka jing im ka jong i ka jing yap te ngong i pi kala ban wan menta shibit la shai ngim tip ya kata Henry ka don kam yang abat pi ban kre la dang ila long ke la pen kre kam per wala da ka jing yap kan wan Henry ngiyo bet ban ya kendu bat trai la dau dang slam la dau kloi ru ngiyo bet ban ya kendu ban ya syam bat trai de namar kata ka don kam yang abat pi ban pen kre la jong do not keten ke jong blek ong to sharai to duai namar mangim tip ya kita ke sing ke jing wan utrai de namar kata ke jing im ke jong ab pi ngila hapan long kita ke bla ready lupa ke bla pen kre lupa ke jing im ke jong ab jong pi la da utrai wan ha ka dong ko por ngin nam ko slide show la utrai wan min me la da utrai wan ha ka dong ko klimat ngin nam ko slide show ma pi namar bi ngila long ki bala pen kre lupa de namar kata ke jing im ke jong ab jong pi ngi don kam ban long kita ke bala pen kre lupa ke jing im ke jong kenang ba utrai wan un shams mo ba ye ke jing im ke jong ab jong pi next camp yo so kten ke jong blay ker kui pi